Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anton News. Kulis boni pi pai ba ki basmat sampai kuar on news sudah mentah ka sunong like ro ka badai kawe ku ni sunong than sora ka ba itana tam par ka waju kring ya kinong wan jong kai perse ngai ke ai kamat bingi wara ne kalong ba hadin ko to ka jinja menin kasi hate ka sunong tengah ba kawe na ki kawe ni kiseng malang nya beri nyau trap kila pelong ya ke jumpa kang nanti ya kinong jong kai perse ki buan ku jela jong kari India hamtam na ni kimba ki marjan miklia Assam te kat nu kelalong wi kabi sangsot ban pe ya ke jingut cendam jang pai ba kedong kathai yang ne mar kitu ki kali Assam ki bawan sa ka jala ka jongi menin nak jing su ba kinwan kai manwan jong ka jing itan ka jing itiang sa ka ni kedong kathan ji handai jalangat haka apot namar jing sa khang kedong no ha ki seng balang ho ni su thu ngim la bol kentiu pat ya kamai ki ji jong pai ba om ding ha than so ra ne dauki ne ha ka jala ba koi te kani kalong koi ka jumut ba bumi na ni ka jinglang kalong ba ka sarkar luma ka ta tursim kali ban dikemla mon penim wana than so ra kin yo i kin pin sai pi ya ki beri ki botre ki ba thang dak sola ki ba thang ri hodam to tangin ya pe ya ka jing bisar jong kini ba ka jingkren jong ni kiramba ka dong ka than so ra hi borok koi ba ethol ba soyan rong ba snong jong ka dong marai te ngadon hang ni ngakren si bentang kong rong ba snong jong dong marai ba tu jong po jong thai sora ba ro ko we halok tu ka jingja ka pala ja ni ka si ha ba ko we ni seng balang kala khang jubor ki tourist ki bawan na sipi jaka banuan jong ka sa thai sora ba ki jaka mamar khap juga pingba dangi phaide na ka history jong ka sora aki por ba mesiwa ka sora ka em dau du yong hadin nong tu la sa khang dau du yong kata de kala kamai jok po jong ki bri jong ki thai chathi hadin nong tu ka cement factory kati ka weru kalat ai kam ai jam ni ki bri jong ka thai chathi te hendre ski kane ka cement factory manta ka stang bandu te kumta ki bri kim don su kata ka kam ka jam ka bakin ai ka senyang ben hei ya ki khon ki ti ba kum jo ya ki lang salang te kumta le se de ka jing snei jong ble la pe ka la kalanti kumbangi i ka sora ngi tip sora ka de ka jakka ka be tanat ba kumta ka tourism kalong ko wi na ki jak ki lat ban ai kam ai jam ya ki bre jong ka tha chate tung bolong hadu mentam neng i ka tourism ka flow ba ste bang i ba ki tourist ki wan ban na ki jakka ban wo jong ka chate klem dong no ka jing e ka ba ki tourist ki kan don re kesan ne ka jing wale jong gitu ki sang balang kala penyar dor ya ka sora ban kumta ka jingalang balong na tang si panram jur halo ka jingle jong ki ni ki sang balang ka jing sha ni sa the thai sora hi bor khoi hi idon ki dor basnong ki de ki bor ki ba halor du ban kini no organization hi kim don ka power ban long abau mo ka ya ka ki ya karai ni kan nu ka bor ki jong ka bami na kan yang jong ki dor basnong te na kadau nang ne sakhmat nga tentu ba kini nu ki organization ki bawan se the kimbet pat penduri huran de ban tha kini nu ki jing klumar haki jaka pikai nani haglan tiar sking namar nang ne sakhmat hi ka jelang tasi kala simbe e karai ba banengkong irai penrem ya ka jingja ka baja menen kasi bat ka baar ki dor basnong kila sim ko garai bakin long ki bor pa khamalor bakin ailat ya kinu ki organisation bikin rong sa pokisnong bakin le kinu ki kang ki balong persia ya kim lak salang marong tai phi larang hidup pat saken ni pat kalan ai kam jalan baj ko trim se ngin lai ba no te ta kadau ka ni ke ke bentang ba kong santang ko bangi kum ki nong song nong pek ya ka em lang salang kum ki rang ba snong ki saudar kum ju ki long kume ki badon ha ki bentang ba pe kham ta ki spot ki la sim ka we karai ba dada nang ni sakmal dada japat ki nu ki jinja pa kum ki ni nyami pai ba ba ni no mai la kum ki jinja nang ni sakmal tak punya tu hak ni ke jilang mentah jadi untuk dijam ni nak tengah ke jing sim balang kila bat i ke di Assam so kai ke bumi na ne ke jilang ke bala pelong dak ka mi ke ya dak mi ke ulang development ke jing
komen bagi long ni jalang but so long ngajing jama menen te ka pendu jingkan man yang ngen la kalong tu te ko menen ngi min setiap ka yo la long da si chang si ong la ja do om tu gila set ka bam ka du no ka jing di jing thiet jang ni du nong kan ngim kwa kan bakin long tu kisang halang gin de om ka tu rukom tidak long bala ate ngi di minum ai late kisang halang bakin on tuklar ka jaka jung sora Hatu kum kan dengan rencana kalian jupi hatu kadihak su yang sembalang ba kinwan ban tuklar ne ba kinwan lek kini kikam ke bamla ban pejang dak nang selang jon ke tang sini. kim den hok ya kata te ya ka bakla kan ke bakila long wale lek bakla ya ki nama kam ajing tep ya ro namar ka jing sam yung turis ki bawan ki bam kim judan de kan ngom penthot ti wagi driver bawan kim judan kim kham akon ngi la la ki postem la chong dukan ya kram puban nadu email du menta kila im jah bi ki turis ada kili am tu tiga thot am ka kamai ka ji kum nungin penak pa sa ki kon ngom bejap mengin du khang lat ek sang halang Itu ki kimat bela pensoh ni ki kimat. Queen Mary Sochlen ban ngasyong dukan hapo maus mai Kiev ngade ngalasyong dukan menta la kumba at hoka lai hokisnya hapo maus mai Kiev dika jingi alti jonga ban penang pen start ban pen im ya kai yang kasem kadai lemba kajing kamai jonga na turis turis uan sya kajaka jongi uan aya kangi ya kakamai ka kaji umwan ban pendu nong umwan ban pen sniurong namar kasyong kajing la jong ka bor snong jongi kumbang ngi la hasla snong jongi gidon kajing te lakam ya unong wan unong le kai bau di ban le ba kai ka bau di ban le ndai ban ong ba kajing du nong kam don turis uan sya ni ka jongi uan ban be ya kapisa ka ba ngatai ka sarkar kam la ban be yang gi ba ngin pen em ya ka yang kasem lani ban pen biang ya ka kam ka jam na ban taki kun gi ti jongi ngadon ka kun jonga ka menta ka lapas ya ka LLB handre kadang syong hayeng dapat yo kam ngadang hapan bersama nga ka kami ya ka basyong dukan ya ka namar ba ka kam sarkar kam yo ngadon ki kun belapas ya ka bi ngadon ki kun ki badang lek puli mentaru ndre kimi yo kam ngampat dan wei ru kun wei yo kam sarkar bidang tre haki kontrak desek berokhoy te ngatai ka kajing wanjong turis pade ya ba ukersan ya kai longyang longsem jonga bat ngala ruban ai kajing kersan kela ya ki badon kam ya kajing yarap jonga kum ki nong yarap nong trikam hapo adukan jonga nga aya ki kakam kajam kam duna ya kal saungut sangut ki nong tre hapo jonga ki don ki ba ngayarap ya ki bakin besar ya la kajong kayeng kesem kan kani kajialang kala judan barabur na kani kali yang jong tingi kinong chong dukan mensuaru namar ngi tinggi along kamrem mo di kala don teng kala aja teng mensuaru tin dengim kersya namar balai kani kade kajing du nong jongi kam de kajing yo nong jongi kade kajing du nong jongi kajing yo nong yaki mo yaki ngamtip kapen yo nong ayu la daki penthut ya turis balik bawan dayangi kalau kajing du nong namar lada turis umuan ngi kitiar kitar ki bangi la thiet sya ingin berat mano ban aya ka bai luksan na banta kitiar kitar jongi mano ban pen emjai kitu kinong tre ki banga ngabu bat yala di rukum no ngan pen em yala kay yang kasem bat yang ki kuan ki balik school kum no ngan kersan kala ngam pen rem ya ki don la ka jong ka jingbot joki haba kile de haba shua bakin le ki de ban tip ya ka an halor ki kendon ki baki de ban le kim de ban le rumah ban de rutit ban pentun ya kajak pu jong ni kikup siliang sam siliang kan ngamla ban ong moba namar ba kajing penya jong sarkar ngim dan jingnya dei namar kat hadukat kini kisinga ong yafi ngampat donok tekam sarkar apa yeng jonga te nga em nga kersan daladi yaladi bat yakikun yakikti kumju ki bahayang bahasem ki barang kam jing yarap nga kersan daladi ke ka ba ngawan man mi kanang ning namar ngasim ka jikit kli kung we nang yalam na ka asyan jagi kai te ka kubor ka bang ko ban ai ni ka lang ba kum gi kai ngi de kinong betel ti kinong yalam kinong syem ban yalam bandan kata ka jikit kli
ya kita terus hak kayang hak kasyang kasa ba haduk ben fa kin te kabasuk ta ba sotenan ka kubur ka ba sobang sotiang te kum bakalong ka kubur menen